kat nang mi kesngi nang roy ki kubar Punjab lok kabas ngau si kalong bawat ki khasiru ngi i hakubar bagi Punjab lok kublai shibun parlak apila pe ki video ha kanega channel kabangi ai kerteng khasi infotainment ka ain long briu man briu bat karukom im jongi ki briu ha kisngi kisnem ki baladeb bat hadu kini kisngi ki bamenta hau badan hi ka jing sngu thu kumu briu bat hau badang don hi kata ka mensim badang ting bat buram yo blai ladadon kano ka jing bam ni sngu thu jing mut hapdeng jong u bat kalok lane hapdeng jong kalok badulok ka benta ka baki phai khmat kalong bakin ya shong spread no lane bakin ya phet no hanre ke bas sngu si pat hakini kisngi kibriu ha ka jaka bakin ya phet nda kilaya dom bat kim ya sngu thu jing mut bat kilok ki sedang ban shim ya ka jing im jong kilok jong ki ka bas sngu si kalong bangi i menin ha khubar baudon uparari jongi uba Punjab ya kalok ka jing im haper thai kamdei ka jonga kamdei ka jong phi bar kamdei ka jong no re jong no harai ka dei ka jing im ka balabu ornti dau blai kumta ban shim ya ka jing im lanei ka men sim jong no uno briu haper thai dan hak harai ubadan hak ban shim ya ka men sim dei tang ublai kumta kino ki briu ki bamdan shu ka jing ya sngo thu jing mut la kalong shilok lanei hagano ka bantaru kide ban jalai bat kide ban shong la ka jong balada ki yo kalat da kawai kila ban shong da kawai pat kata kade ka rukom im jongi hanrei hakini ki singi ke bamenta ka basngau si pat kalong bagi sedang ban Punjab bat ki sedang ban le ben ye kilok jongki wat hadin baki monru kublai shibun perlok ngensa kendu pat ha kawai ke video